Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ki Bahaïing Hassan, ki khon ki khti, bad ka kurim ka kong indalin lengdo marshilong, kila yam pat downot, tang shupo yeng ka met jonguba Tiklu Jyrwa. Unong kiu lom nagani ka jila Meghalaya, ubala doe yala ka jing im, rengkat bad ki arp khandai ngut ki nong kiu lom, ki bala syak Thep im, ha ka jing tua jong lom tha, Draupadi ka danda. Ulum tha ubadan haga jilla Uttarakhand haga Sautarik Urisau arajar arpuar. Yagamet jonguba Tiklu Jyrwa ubasa haga shnong upper lumbering shlong. Lawan kit daga lingsuin na Dehradun hado on the poi hakat lingsuin Guwahati. Haga ba lashimti pat dagi Bahaïing Hasem bat gidkhot jonga Meghalaya Sports Climbing and Mountaineering Association. Rengkat ka jingsan ran lang jongi Borsan Shar ka East Khasi Hills District bat ki bor pulit. Kat kum ka jingyeto jonguba Walambok lengdok marshilong. Yakamet jonguba Tiklu Jyrwa on sa Thep dan buram hakasngi baar ka Kadwai Tarik Urisau arajar arpuar haulom jing Thep jonga Balang Presbyterian lomparing. Uba Tiklu ula no syadin ya arngut ki khon ki badang rit kata iwei shenrang bad iwei kentai kumban supentip hang ni ka kenhon ba arf khandai ngut ki nong ki lom bad nyungut ki nong ai jing hikai lane ki mountaineering instructor jongka Nehru Institute of Mountaineering Uttarkashi District Uttarakhand kila syak Thep im nakajing tua jong lom tha kat ba ki dangwan phai nakajing let kiu yo lom Draupadi ka danda ha ka Sautarik menta ubnai ha ka por ra sau pusan baje men step uba Tiklu ubadai udkhot jong Meghalaya Sports Climbing and Mountaineering Association ula let yeshimenta ha ka ne gajing sha hikai kiu lom da gajing bei pisa jong Directorate of Sports and Youth Affairs ha ka ba ula yo yaga kerdan kum best trainee. Ka Nehru Institute of Mountaineering hau kurwo balapha shakilat patai khubor kalapentip baki medyap balayo sai na gajing tua ulum tha tat hado ka sngi tho ding ka New Tarik Urisau arajar arpuar kilong arfun riu teli kata kabakan tup ya arngut kinong ai jing hikai bat arpusau ngut kinong sha hikai. Hagabaya day bat kani gajingja ka kanhon ai jingerap jong State Disaster Response Force lambat kisipai sun Indian Air Force kidang pelong gajing laiwat ya ki laingot ki barang jar ngai hagani gajingja ki Bahaïing Hasem jong ba Tiklu Jyrwa kilapan pau ya gajing sngongo bat gajing ai khublei ya ka sarkar Meghalaya ka bala ai jingerap ban penpoi biang ya ka met jong ba Tiklu Jyrwa shalayin Shania betang hame abdi ban priang ye jing shisha jo jing long jing man abdi kram kinang lai ki jing karpat ki bare ni pan ki baro aga kerteng ke batyang bat kebron bor tam e ka jong utrai long prim ba i jongi Jesus Christ ni duai amen ni tham don ke jing thut hang no hang ngai ngo e blei bo lo yaram nanti nadu pami na ye hadu pana poi kalam kumbala bu lupa kumbala haga last moment mo haga tu ka haga si haga tu ka pratari ngayo call live ji kiong ba ngila de yo e gamet ar phun riu tli sa salai tli te hangta kalawan kata ka jing khot nga ba khiri no te nang tu bar sasipang ka poi ka SMS nga ko ba pin hawan no chane te wud ngami na yeng san baji ngami na shillong san baji ngal long ka tiket ru ngala subuk halanti ngal spabuk no iki Bahaïing jonga tinggal subuk na hangtu hi bat dalapai hangtu ngai kran bat I resident commissioner jongka Meghalaya house ma I ba la pinjang pa kali ba ab nga airport ngapai airport kharwe siteng khar arbaji ngi move na Delhi non stop haru ngi pai khnai baji step dalapai khnai baji hangta nga sai ka do ekamet ba
lalu kumbalik kamet kapoy haju kapor ngaru kapoy khak haju kapor hiba kumbalik yakut hi kamet kawan kapoy de helikopter nga kapoy de kali kumbalik yakut hi aku madam mangi yunong kulum ikwa hi bangin long top bangin long best mo bangin like bangin apply kata performance ka jongi mo na ki instructor menin hana ka institute ki ong bakila nominate as the best student of the course. Number out of Shispa Arfu Armut. Na pedang Shispa Arfu Armut, he is one of the best and the strongest. But how to kaporu? Kiran samut kibajit ban long ban yo top out of 5 current competition. They have last day Tiklu yo number 1 out of 122. But yo ban lead ya team. They have to kapor ke by lead by ya team baka ja kata ka jingja. Ya ka ja long yang kepala tahu bahan kata flat kan avalanche tinggi happen keren kata kamu di tadi kata ka mengenal susi supaya tidak nurut bang hawa snow ba nagayin jongi jelas dah di buat ya kedin jat ya kepala nga ju mensuaru kalau kumta hi ba ngayo best student man balik te mentaru ya i ondai layo ya kene ka bila thumu sisa naru di kong ida ong yang ba ngakwa sisa bangan lek nama ngakwa bangan sedang no rekam dua thamai ta jingmut jong i long bai kwa ban long instructor bat ikwa ban yeshim banta bat kini ki babun ki kam ki bede bat ki forces ki army or police hajin sha kane ka jingjia kim ka avalanche mo kam ju khamja ko hi la san post nem kane ka institute banta raya but kane one of the best institute hapo asia but ki bri ki one training hane ki one naru europe naru korea naru japan sri lanka bangladesh ki one baro ban training hapo neru institute of mountaineering banyo yang kata training banong kinong kyulu te kane ka scene ka baningkong ka ba niyo snowboard ka haka history jo ka indian mountaineering of training mo ka ba jabat ka bala ngat ya kane ka jingman saw ka ba khamju khamja ko haka kalang 1 out of 1000 na aingu ayu play no ba na kini na preng kini ki Arpu khandai ngot lala ban sei la pun khantam kumi kamet ju Tiklu namar kalong kumi habang ile kane ke training course mo ka training course ba haju ko por kila don ki survive ju khat samut kila tip ka location hangno ba ja kata ka avalanche hangno ba don ki victim te maki hi ki bala save ya tu ya ka location jong GPS location mo ya ka coordinates ana kila save ya ka tu kisawana shopo ban rescue team bar ki habo ba ki wan sei be kila tip hangno wan sei hanrei kawi ke jingja ha ke expedition ngi ong expedition ngi le omdan mano kum ka jule manga phila i ni ki dor ke bedan hangne ka te ke expedition loi phila ha omdan matip mano sei phila ha ta kamot asuja la ki post nem te ka jingja ha arajar khanyo tu poro jaga ubade one of the best mountaineer na ha ka prathai Martin Moran mo da fipe ka website pinsai Martin Moran uriu euta mau how ajar khanyo uja hanta haulum ubang ngilet mi haine kisna mi kamet ju khamyo shu hadu manta te ki Bahaïing hadu manta na London ki ong ya government of India ngin pha visa pha rescue ba ye ki bri ban le wa te kamet ka jong te katno tam na da ai ngu e ba ni dang yo ban retrieve ya kamet Tiklu idang yo on Bahaïing kanno ka jing Kthang man siam la ma i in suja shalom te kani ka dik jingala basta jong play ba hang tu la proof ba ngi kinong me khaliang dik big ba khran ba khamdam ka association jangi ka pa hang tu ki sipairu haju ko por ki da ya ro shisha ya ka jing tibet ke chongi ba ki instructor ki da ya ro shisha ki ang kombalong ma phi lo bu de phi haru ka ta ka lang ka jing ai man sim ka jong ki unada rao sayo man sim kat kum ka jing yo jing tib nanu ko tsi balingkong ha ka 7 tarik 9 Oktober ngayo phone call nang thina ko Uttarkashi kiong na ba ka team of second team of the advanced course who went for kibali summit ya Mount Dorpati ka danda tu kila ngat ha ka avalanche ke kata ka bara eki bar kata ka avalanche ka bara kala ra eki kala bret eki sha crevasse but baro sa fuengut kila shara na preng ki sa fuengut kila khat saungut then apeng kita khasamot kila survive kila persangman safe ya jong namal balai this kane ka advance course kane ka course ka bangi ju hikai kono ba phin
see if yala jong how to ban survive mountain kumno bafin navigate ya kajaka but kumno bafin yarap ya ka team but kadairu ka advanced schools kamangi ong bafinong professional to become a banlong professional mountaineer but haju kapor hadi na tabat andalayo eta khubor ba na ka district administration ki asdang ban pha ki rescue team ban le ban rescue ki handri kimla ban le na ka daw ba kala Jyrwa ka yor ba ka jingtum o ba kitu ki bala see fira jongru kim tip shu ki position ba kla shoes lai ja skata shane shatai nama haka jingdum lo nyim tip shu e kalanti ba kalanti ke tu ba kiwan do kala long kala ja no te kasimpor ya ki haru kumba khat sao haru khandru kanta bakin poi haka jaga bakin yo jingyarap